Hindin ka Southrick Yayong Arja Arpuar ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District hapo ka jingyalam usamla Jits Kem Nongsin General Secretary bar usamla Events Roy Nongrem Education Secretary ki lahir sendon jerang ban maramot hiya ki artli ki Government Lower Primary School ki bedan hakashnong nong shlut batken shlut hakathan mau senram CNRD block shushu ka bapelong ya ka KSU SWKH ban hiar maramot pat serdap hiya ki te ki artli ki school sarkar kadai na kadaw ka jingjat jingpei ka balong sa bapala dupun kat hadu bagi kena school ki hab ban kup shetri haka porslam nalor kata kita ki school ki dan shibun ki jingduna ki tiar ki bahab ban pen kaman kasngi kum ki ben ki miet ki shuki ki blackbird bat ki we kumta ka seng hakate kasngi kala yara du kitin kiding saudong ki lentang ki miet ki ben ki whiteboard bat ki we ki jingdon kam leng ba ka jingya trelang ki dukhat bat senyang rat ba da ka bormen